dai iwe. O sacrament go pledging it, go polluting it. Ingel meton ban ngipentan hang ni halor duwan. O sacrament Ni ro ban pendon burom man lagapor Ya ke sakramen buku jam bat balong blay. ka burom hau pa bru khun barau man sim bakhui bag lalong menikong ciumta berbor nom lajnom. Amen. ni ro ban pendon burom man lagapor Ya ke sakramen buku jam bat balong blay. ka burom hau pa barau khun barau man sim bakhui bag lalong menikong ciumta berbor nom lajnom. Amen. Putra Yesus Mary Yeladi ha kayu khares bakhui Esong mesa ha kayu khares bakhui bandon rengkan badngi Yaro yami ngisungu yami badngi pendon burom yami na kabenta kajing long blay kajing kraw kajong mi Rai Jesu be cha yangi bangin wan hajan jong mi cha yangi bangin don rengkat bat mi yang yangi kumbangi long long ki baduna ni long ki batelot Putra Yesu be lada mela nyau tang ya kajing duna jungi manu ken Yesu be bala bandek hajan jomi rei kajing i jomi kajing isne jomi kaklet lut ya kajing duna jungi mar me pek ya kajing kordor jong kajing im jongi ya kajing kordor jong kamen sim jongi ngi long ki ba kordor akmar jomi Putra Yesu be kublai sibun na kabenta kajing bha kajing sebun kajing i kajomi kaba mem sim lathau ya kajing duna jongi kum ki breu Ini roh ban pendon burom man lagapor Ya ke sakramen buku jam bat balong blay. ka burom hau pa barau khun barau man sim bakhui Kumbak lalong ke menikong kum ciumta para bor nom lajnom. Amen. Rai sakawe kajing rai Shispa nyau pupra. Iwe nyau pra. Ublay pari yami gademayu pari shisha
Yero yemego Jisu, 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 Yero yemego Yero yemego Jisu, Yero yemego Jisu, Leisibun go Jisu, Leishibun go Jisu, Leisibun go Jisu, Leishibun go Jisu, Leisibun go Jisu. Leishibun go Jisu. Igapor, ya keren baru Jisu, agak jajar jong ajeng jongi. Angin khot yo Jisu, baun wan, ban syong ban sa, ha, kaying syong ne jong u kadonu jongi. Syong sa bat ngi, un penlong yang ngi, kaying ke bakui. Kaying kaba kentang ha kaba mauhi usngau tenat ban syong.
ai tôi chừng ai khăn nằm bar si spa khăn đai phô khăn đai ngalawan ba pinyo jing im ngalawan ba pinyo jing im kabapura ngalawan ba pinyo jing im kabapura long unang ablang broad baba jeng em namalaki lang ron ngalawan bapin yoy jeng em kabapura ngalawan bapin yoy jeng em kabapura Doan syanga mapiba rokon Imasi tambar kia jengket Ngan pen jatat yapi ngalawan bapin yoy jing em kabapura ngalawan bapin yoy jing em kabapura along jing em jaru baba myune upu unyoy jing em junong ngalawan bapin yoy jing em kabapura jing em kabapura ngang da shi shawo di sawan mapi pati alon kitnan kibase soden bapin yoy jing em kabapura ngalawan bapin yoy jing em kabapura ngalong kanti jing shisha dan balaban poi syukwa lemdai kiwandanya ngalawan bapin yoy jing em kabapura ngalawan bapin yoy jing em kabapura ngalong kajishan jong kaperte baragi tuan edanya kinong adyat
Jingim kabapura Ngalawan mapilyo Jingim kabapura Ngalung kajingim Jingim kabapura Ngalawan mapilyo Jingim kabapura Rai Jisuwi chublai sibune Memelawan Haga jing im jungi Melawan mamangi nginyo ya ga jing im Melawan mamangi ngin sei so lenter Utrai Jisuwi Blai sibun Mamem sem la nyau mem sem la thau Ya ga jing bom long ai ga jungi Henry melawan ban khot yangi Melawan ban pen kot yangi Melawan ban ai jing im yangi Mela pen long ya ke jing im jungi ke jing bang ke jing tiang ke bapen bang ke bapen tiang kum ke so wine ke bapen tiang ke bapen bang Ya ke jing im jong Hebrew Dei sibun Jisuwi Dei sibun bamala ai jing im yangi Mela kurku yangi Mela penbit penbiang Mela penpura yangi Kajubab jungi kalong Utrai tukerku yala kipai Utrai tukerku yala kipai Tei ulayate jutang bom jukun Badla kipai Badla kerku Bad kajing kerku jong u kam jupun Tungin ya dwai Utrai tukerku yala upai Utrai topen im yangi Batukerku ya Kari bad ye kinong sensyal jongi Utrai tukerku yala kipai Utrai tukerku yala kipai Penlong kawai yagi kun baro jongmi Kiba pla yala de ki kristan Ba kaperthai kandup yo I Ba kandup ngej hau kres Utrai tukerku yala kipai Utrai tukerku yala kipai Tukerku ya kikmi kikpa Yagi kun kikti Yagi lok ki jor Bad yagi kur kikha Makin tip Bad ban I yau kres Utrai tukerku yala kipai Utrai tukerku yala kipai Ben I ya gajing I jome hagitu kibala lendet Kiba duk, kiba tngan, kiba pang, kiba sitom, kiba hatmir gajing yam, ba kindub yo ya gajing suk mensim, kutrai tokerku yala kipai, Utrai tukerku yala kipai Isnei ya kiba laklat no, ai ba kinyo don lang, bat kiba layot ya baru kres. Utrai tukerku yala kipai Utrai tukerku yala kipai Minang yai gerpat Yau Jisu un kerku yangi
unker khu ya ki ki sem jongi ba unker khu ya ki kam ki jam jongi unker khu ya ga lek kawan ga jongi unker khu ya ga jing tre jing ta jongi Rai Jisu be ikerpan amen the sei ga jing ker khu jo me ha ga jing im jongi amen the sei ga jing ker khu jo me ha ki long yin ki long sem jongi amen the sei ga jing ker khu jo me ha ki hinmen ki para jongi Amen the sei ya ga jingkar khu jo mi ha gi tu ki bom sngo tanat yangi Amen kar khu ya gi tu ki balapan mong yangi la ga ktin ni ki kam Amen kar khu ya gi tu ki ba ya wer ki bom don jaga sa ki bom don jaga shong ki bom don jagatia long mami ka jing tengan jongki long mami ka jing kermen jongki pamen ger khu ya kinong lai jing lai bagin lai na ka ur ka hap in lai na ka jing men sao pamen ger khu ya gitu ki bala no kerta Kibala temen, kiba don kam, ya gajing pentengan, name kumu belai, lesi kim shamla yo, ya gajing tengan, nalaki kun kikti kikseu, bakimla, bangimla, ban ai, ya gajing tengan mensim, hagajing long temen jongki. Gur khu ya gitu kibasa reu kan thai ban pendap penbiang ya kalong yin kalong sem ya gi khun gi kti kat kum ka sandur ka jome hawa kila kit kila ba ya kalengkor ka bakhia tang marwei atugur khuru ya kilong pa kiba sa marway kiba im marway long mame ka jing tengan long mame ka jing kermen long mame ka jing dapura jongki Rai Jisu be gerkhuru yegitu kibalaya le percaya me Gerkhu ya gitu kibala tim ya me akhma jomi nyarengkat kerdan aga jing im don mano malong hapo don mano malong kibaret akhma jomi langingay langim ngay ngilong kijing thau magordor jomi baik tu kijing ruai kerkhu yu trai men sim jonga you try men sim jonga Ar kugal teng bagus jongi you try men sim
sim jong ula pelai nyanga sha jing you try men sim jong but ku ke teng ba khoi jong mi you try men sim jong ula pelai nyanga sha jing Who you try men sim jonga. Who you try men sim jonga. Lapalai yanga sha ka jingem. Jisin ngan kan ud biang. Who try men sim jonga. Ku ker teng ba ku jong who you try men sim jong ula ya la yang sha jing who you try men sim jong ku ker teng ba ku jong who you try men sim jong ula pelai nyanga sha jing Yero imegu Jisu Yero imegu Jisu Yero imegu Jisu Pendon buram imegu Jisu Pendon buram imegu Jisu Imane imegu Jisu Mane imegu Jisu Mane imegu Jisu Leishibun go Jisu Leishibun go Jisu Leishibun go Jisu Jin in wan ra ik jing don kam jungi ki kejar jong Jisu un kerku yangi un pendap yangi ya jing don kam jungi ki don kam ba pher ki ba ni don kam ha jing im jungi ham tam un ai ngi berbor ya jing koi jing khia met bat men sim in lum lang baro ya kijing angnut kijing kwa kijungi lengba kijing duai ke bau Jisu lahi kai ngi ban duai ku pa jungi upa habdeng long ke ku je teng ke jumi kanwan ke hima jumi kalong kamon jumi ha ka kandau kumba habdeng ai ngi menta kijing bam jungi ke ba hala ke sngi kuma bingi ke ringkang jungi kuma ngi rung ima bi ke bala sniu yangi Perwadi alam ingi syaga jing pensyoy Anray to pelai jingi na kabas niu Kenambar jing rai si spa nyo po kendai Dungin demgin yamangin Dear
Ablay dengan ek sakramen pelam labu apreng jungi ya kajing kan mau jong kajing syasi tom jong mi. Toy rapingi ban burami kemet kesnam jong mi. Nang bangin yo berobor ya kiso jong kajing seuspa. Miu bai merbasan syar junom la junom. Ini pediang yang kajing gerku. Trong blay Rob pendon burom man la kapor ya ke sakramen bakui jam berbalong blay aburom haupa berukun berau mensim bakui bak lalong kamin kong ju mencaw berpor jinom la jinom amin. Winshim kan number lai spa sau huwei lai sau iwei when paraya ro you try hallelujah demani maulong play Aga gerteng upa berukun berau mensim bokoi Amen.
jing ai jung trai jung eu Jesu Christ ka jing e jung blai lamar selong jung man sim ko kin don ring kat bat phi baro ring kat bat phiru tagasgi ka balang ka rakhi ya gasngi buram jong ka ying mane ba lateran harum agaba kani ka ying mane ba lateran jong u Yohanes bakhoi kalong kum kadak jong ngajing yatli jong baro ki niam Kristan khamtam ka balang jungi markani ka ying mane ba jong u Yohanes bakhoi lateran harum kadai ka ying mane ba jong u bishop jong ka rom ubadai hi u kridu jong ka balang abangi perkhat sapang ka ying mani kapan kan mau yang ni bakadai ka jaka ka bamangi ngi kejit bat ngiyo ya ka jing em bangi long babit ban simbenta pura hagani ka jing le niam tungi kubur bangi long kinong pop kenang mai long balakre ban le niam ya ka jing maya bakhoi nga pla hau blai badon bor baro barapi ko men ko para bangla le pop sibun e jing perkhat ga tin lagi kam bang jing le kle ga jing le palan junga ga jing le palan junga ga jing le palan bakrawe junga namar kata agar pad i kamaria bakhoi bayai sa ga thei suti yaki angel berkiru khoi bayapi ko men ko para Panduai na kebenta junga hau trai ublai jungi ublai badon bor borok ni snei yangi madala map yiki pop jungi unia lam yangi sha gajing embam jukon amen o trai to isnei try to isnei o Christ to isnei o Christ to isnei o trai to isnei o try to isnei ungin ya duai Ni duai kerpang hagane kamas bakhoi na kabenta ki bapang besitom mtam ya i Florence Harkongor ba idon hapleng jong jing pang penyo ya kata gajing ko jing kia gumju na kabenta gajing ko jing kia jong i Margaret Nongspung Ibalari Shisha Nongspung Parikun jong i ya Nup Albert Nongspung ya Adrian Nongspung Iba Larisha Nongspung Padikini kibala kladno kibayi ngasem jong i Horen Singh Karumnoy Simon Kidbor Nongspung Jonathan Aibor Nongspung Mau blai jong jing snei un ai ki kata ka jing suk bleng bam jukon o blai me uba na ki mau ki ba im man ki balajit kan sai me pen kre ya ka jaka shong ne si junam na ga banta ka burom bakrau jomi tonang pen scam ha ga balang jomi yau men sim ka jingai ai uba melaai nang ba ki pai riu ngai jomi da ga jinya ya roi jongki kin la bantei ya ga Jerusalem beneng tau trai jongi u Jesu Kristus khun jomi uba em marba sansar rengkat bat me ha ga jinya long ga wei jong men sim ba khoi u blai junom la junom amen Jingbuli na kitab Ezekiel nong itu lupa. Hagitu gisngi uangel ulai lambiang yang sha kajaka kentang jong ka tempel. Parhakmi ka galakar soy na krum ka tingkong jong ka tempel syapang mingi. Namar ka tempel ka pai syamingi.
Bat ka galatuj arsut nakrum basyakamon jong katingkong katempil syapang syati na kaduan. Te ulara yanga syabar lingba kakirdop basyatay. Bat ulayalam yanga saudong ha gabenta kabasyabar syadu kakirdop kabakam syabar. Kabapai syamingi. Bat kalatuj hakaliang kaba syakamon. Ti ulong hanga. Kani kawa katuj syakatan mingi. Bat nangta arsut sya ka araba. Bat haba katuj sya ka kabalhen jong gaduriaw. Kata ka kan kelakhuj. Bat kat syaba kawa katuj. Manlau jing tau baim. Ubapoy haka unim. Bat kendon sibun kidokha. Nabagani ka katuj syata. Bat ki kaduriaw kin kelakhuj. Kumta baro kenim kat syaba kawa katuj. Bat haki rutwa habaro arliang jong kawa. Kijading bunrukom kinmi ban pinbiang jingbam. Kisla jongki kin telor lamni kin pap ban say kiso. Henry kin say kiso bathemai man lau benai. Namarba la ay yaki da kawa kabatuj na kajaka kentang. Kiso jongki kenlong jingbam, bat kisla jongki kenlong dawai. Kaktin jong utrai. Yesu ngoyo blay. Kasam kajubab jongpi kalong. Ki jong kawa ki ay jingkemen ya kanong ba jong ublay. Kajaka bekentang, kajaka syong ubahalor tam. Ki jong kawa ki ay jingkemen ya kanong ba jong ublay. Kajaka bekentang, kajaka syong ubahalor tam. Ublay ulong yangi kajagari bat kabor. Kajingyarap bayay don hajan ha kapor jing jenjar. Kumta ngin syepting watla kakendaw kapaday. Watla kilumba kikinyo hadu try kaduriaw. Kajubab. Ki jong kawa ki ay jing kemen ya kanong ba jong ublay. Kajaka bakentang, kajaka syong ubahalor tam. Ki jong kawa ki ay jing kemen ya kanong ba jong ublay. Kajaka bakentang, kajaka syong ubahalor tam. Ublay udon hapo jongka kan sya penkelon. Ublay unsayarap yaka nadu dang step perngap. Kajubab. Ki jong kawa ki ay jing kemen ya kanong ba jong ublay. Kajaka bekentang, kajaka syong ubahalor tam. Utrai kipaj udon batngi, ublay jong ujakop ulong kakut baskem jongi. Tuwan bat kemi yagikam utrai, kikam ba iping, ba ulale ha kapirtay. Kajubab. Ki jong kawa ki ay jing kemen ya kanong ba jong ublay. Kajaka bakentang, kajaka syong ubahalor tam. Jingpuli nakashiti baningkong Paulus syaki Kristan hakorint. Ko para pilong kapaki dulan jong ublay. Kat kum kajingai jong ublay ya kabala ay hanga. Kum unong tray rang ba ubatebit ngalaseng ya kanong rim. Bat uway pat utay halor jongka. Tu uway pa uway unda sumar kumnu utay halor jongka. Naba omdon bala abanseng dakaway pat kanong rim. Kaba per nakata kaba labo, kaba long uji sukres. Himtip mo ba pilong ka tempel jong ublay, bat ba umensim ublay usyong hapi. Lada unu upen bersih ya ka tempel jong ublay. Ublay un penjot ya Na ba ka tempel jong ublay kalong kabakhoy, bat pilong kata ka tempel. Kaktin jong utray. Is ngongu yaw blay. Hallelujah. Hallelujah.
ngalajit bat ngalapen kentang ya kane kaying uong utrai baka kerting junga kandup don hangni junom. Alleluia. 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 Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Jing pule na gospel bakhuit kat kum uyanes. Aburam rumi kutrai. Kapas kha jong ki ju kalajan. Paru Jisu lalesha Jerusalem. Haga tempel ulalap yagi briu ki baya di masi. Bat blang bat paro. Bat ki baya pen pisa tengka. Ba kia syong hala kimi. Ulashna syabuk dau telai, bat ula be yaki baro naga tempel, bat blang bat masi. Ula the pasyat ya kipisa jong kinong ya pen, bat ula pen kela kongpong ya kimi jong ki. Bat ula ong hagitu ki badi paro, ra bak yaki nang ni. Phim day ban penlong ya kaying ukpa jonga kaja kayau. Kisan ran jong u kilakan mau ya kabala tho. Kajing isirhem ya kaying jong me kabam du yanga. Te kiju kila ong hau. Ka e kadak medon ban pen i haba ngi haba medon bor ban le ya kani. Jisu ula jubab yaki hapen pra ya kanega tempel marapo laisngi ngan pen yang biang yaka nangta kiju kila ong kala simpor sau pho hunrius nem bante ya kanega tempel bat mepan men pen yang yaka hapo laisngi Henry ula kren japang ka tempel jong ka med jong u Kumta haba lapen mi par yu na ki bayap. Kisan ran jong u kilakan mau ba ula dep ong yagani. Ti kilangai yaga jentho bat yaga tin ke bau Jisu ula kren. Ga gospel utrai. Jia ro ya me kukres. Yai ngu yo blay na ka benta ka jingai e ka jingker khu ka bau blay la ka khu yengi rai ngi ya ka jingkoi jingkia met ban men sim at kham tam hagani ka sngi ka ba menta ngi kan mau buram ka balang zatlak ka panathai ka kan mau buram ya kani ka sngi buram jong kani ka basilika Lateran Jong u Yohanes Bakhuit Tani Saint John Lateran Basilica Harum Hakaba kung mga ong rubastang kani kaying mani kabahe Harum kadai kaying mani hakaba u bishop jong ka Rome uju penlong mas barabor Haba mangi ngiwan ngirung imi ha kaying mani. Kadon kajing snow ping. Kadon kajing snow klein. Ha kajing imen sim. Kadon kajing snow tengen. Kadon kajing snow shlur. Haba ngirung habo ying mani namar kaying mani kadai katalong. Katanrai jong kajing samlem ya kajing imensim ban pen priang ya ki commission ngi kijit ya kajing ai jong blay na kajing mani kabadai kajing syong ying sa jong ublay hi dalade kumbang yo sngo na gani kajing pule ba mentaga sngi ba
Hagapor jong Isaya, hagapor jong Ezekiel no ya tu lupa. Ula yo ya kejing yo pau. Kabala dia hagariship mendai ha riju dia. Hagaba kejing pau jong u kalong. Bagalatui ka kabakhoy na ka tempel. Berkani ka kabakhoy ka balatoy na ka tempel. Kalatoy sapang syati sya araba. Bat kalalit poy sya duriyaw. Bat kay ka balajya halenti. Bagani ka kabakhoy ka wa kabakhoy ka balatoy na pedeng jong ka tempel. Kalong ba bun ba kidok penat kibadon hapo jong kani ka kila lek kemen lek subha namar bakala ai jeng emyaki tanggata bun ba ki dengki se ki jing thung ki jing tep harut jong kani ka wa kila pen mi ya ki so ki balai phau jai Hagaba ki weipat ki jin tau ki yo ban bam sngam ban lek kemen na kini ki jin thung ki ba mi na karut wa jong kani ka wa ka batui na ka tempel ka jong ublei ha ka jong yo pau jong u Ezekiel no yo tu lupa kapan ken mau yangi bamangi baro hoi kani kani kejung yo pau jong Ezekiel ha kejung yo pau kejung u abau yo ba kani ka ka bakhoy kani ka wa ka bakhoy ka ba mi ber ka batoi na kani ka tempel ka ai jing ka pen klain ka ai bor mat ka ai jing bam ya bubun ba ki jin tau ki ba lawan ban kejit ki ba lawan bandi na kani ka wa ka batoi na ka tempel Henry kabapan lengo kalong ba hagapor jong Jisu ya ka tempel jong ublei lapen long kajaka yeu lapen long kajaka ya thit kajaka ya di kajaka ya keliang pisa parhang ning yo ya kajing sngau kajong utrai jong yo Yesus Kristus ka ba udon ye kini kajing sengau syapang ka tempel bat kalong ka basyai bat ulapen ye kajing bitar kajong u ulapen ye kajing dom kajong u ulapen ye kajing bitar kajong u namar ba kila penjersi da kajing sniu da ka ba ki pendon kam ya ka tempel kum kajaka ban kamai pisah, ban kamai spa, ban penroy penpar, ya ka kamai kaji ka jongki. Te gumtang yo ba day tang hang ni, baha ka ministry jong Jisu, ulapen ya ka jing dom. Henry katba ngipet ya ka jing jong Jisu, ya ka mission ka jong ya ka ministry ka jong ngim siam la yo ba udom, udumok, uken hit. Mat uken tet ya kitiar gitar ki bagi breu ki pendon kam kapapen ba Jisu ukren ani uthau bakane ka tempel kadai kamet ka bakhuj jong utrai jong Yesus Kristus hagabamangi kum ki khun Kristan Katolik ngingek ba haying mani udon barobor ublei haying mane udon barobor ublei uba syong ubasa mit labar sengi uba lari yelade hagadur jong kayu kares bakoi degumta abangi rung saying mane abangi rung syakijaka jing duai ngisngu shngai ngisngu shlor ngisngu yo mensim namar ngi kejit na kajing ai ba kordor kajong ublei kajing ai ba kajing mensim bar kai bor yangi ba mangiru
nginang la ban ya lap ban pen priang ya ka commission ka ba ublei ula pen kamti hangi ka commission jong ka balang lani ka temple ying mane jongi kimdei banlong ki corporation ijaka hagaba mengi ngi pendon kam na ka banta ka jing mentoy la desimen henrei ki de banlong ki corporate body hagama kit ki pen pau ya ka jing bari ka jing e jong ublei ya ka jing isnei ka jong ublei bari ka jing gerku jong ublei bat kham tam ka ying mani ka pen pau ya ka jing ya teli jong baro ki jaj benreu jong baro ki jaj bereu bat ka jing ya teli jong ka perthai baro ka we ai bagani ka tin ka jong ublei ka bang yo sngo menta ka sngi kan pen kan mau yangi ba kamet ka jongi ka long ka tempel jong men sem bakoi ka jing jongi ka long ka tempel jong men sem bakoi ha ka ba u men sem jong ukres u ha kamet ka jongi u ha ka jing ka jongi Itchem kana ba lai spa handreu pupra lai handreu pra Jim ko troy chikim jonga nga ai ti lut yala di hamli shimbaro kisni jonga bangan roya shimgini gikti jonga bangan tanda yami shimgini gikta jonga ngan mareya love yami shimgani kasur jonga bangan raya rotang yami shimga bor berkat jonga bangan tiptang yami shimga sparka pau jonga Chipi saru kampe jonga Gaja jonga miede Miu Uduai ko para bajing kenya jonga bajong phi ka long pliang hun hau blei ukpa badon bor baro Du trai pede keciknya nak kecil jumpi nak benta kecil rok kapurang kakering cungu kecil mentoy ni pada kapalang baku cungu barok away. To priang ya kecing gerpan ko trai ya kecin ai ba ngilatrua bato ai ba kitu kibawat ya kecing yarab jumi kinyo priang hagani kajaka ya ka bor jong ki sakramen bad ya ka jubab jong ka jing duai jong ki dau Kristu trai jongi Amen trai undon ringkat bat phi Ringkat bat piru o ken tiu ya la ki don non Yentiu yaki shau trai ungni ai ngu yau trai u blei jongi Ka shong hok bat kadai ai shisha ka long ka ba shong hok bat ka badai ka dei ti jongi bat jing penem yangi Haman laga por bajaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badon bor bad bom jukon namar ha gajing subun jomi melamon man shong ha gani ga ying jing duai nang ba men penjanai yangi kum ka tempel jong men sem ba khoj kabala krishan da gajing yara
bayai ne jong ka jingai e jong mi ban ka ba phalang da ka burom jong ka jing im ka ba me priang hun na usnem sha usnem me pen khu ya ka balang na ka jing let kurim ukres ya ka ba lapen i dak lekpa ha ka jing tei ba ngila banyo i nang ba da ka ba kemen kum ka kemi jong ki khun ba bun belin endop ai ha ka ya ka jaka jong ka hi ha ka burom jong me bat kum ta bat baro ki angel berkiru khoi ngi ro ya me kat ba da ka wei ka sur ngi pen bana Bakut utrai ublei ki point kabendeng kapercay ki dap da kaburom jongmi wasana shajrong tam en yero yau tau bawan hakakateng jong utrai wasana shajrong tam da shisha melong bakut ko trai ka thamme jong jing khoi baro namar ka tang e gar par ya me to pen khoi pen kan tang ye kini jing tarwa jongi takba pha yo men sim jo me kum ko jer halo jong ki ba kin dup kala long yangi ka met mat ka snam jong trai jong eu jesu christ aga por bladi noi u badla ka mon sngo ba ula pediang ya jing sha sitom ula sim yo pu bar ka bai ngu ya me ula kedia ya u badlo ai halagi sanran u ong to sim batu bam na kane phi baro namar kane ka long ka met jonga ya ka ba nai ti na ka banta jong phi aga ju ka rukom dala ya bam ulai sim yo khuri bar ka bai ngu biang yami ula ya ka lagi sanran u ong to sim patu di na kane phi baro namar kane ka long khuri jonga snam jonga jong jutang matmai bat bam jukun ya ka ban pen mi na ka banta jong phi ban na ka banta ki babun ya ka ban ma bi ki pom to le ya ka ni ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing e kata sin bangi bam yo ni ni Bad ni de na ka ni ka kuri Ngi pen bna ka jing ya jong ni ko trai Ta du men Namar kata ngi ki papen menta ya gajiya bajimi pa jongu ngi terwa hame ko trayu pu gajing em mare khuri jong gajing panem ngi dai nguai dem namar mala nyew ngi ki babit banyeng akmar jome bad ban shakri yami da ka bas ngauret ngi kerpat yami mangi ki bayo benta ka met bakas namu kres ngi long ki bala peniateli ka wei dau men sim bakoi tukan mau ko traya ka balang jome ka bala priang asta ka percai Batu penjana ya ka gajing i ringkat baru Francis ukpa bakhui jungi u Victor lingdo bishop jungi bad baro ki lingdo Tukin mau lem ro ya kin men ki para senrang berkan thai ki balayo thia da ka bakar men ya gajing mi pan Padia baro ki bla khlat no jing isnei jumi to priang ya ki sha gajing shai ka khmar jumi to isnei ngi baro ngi gerpat yami Kenang bar ringkat bar kamaria thai suti bakho jakmi jong ublai u josa bakho jo kurim jongka ki aposol bakho baro ki rukho ki balapan sobha yame pateng la pateng ngindu long ki babit banyo bentalem hai gajing imbam jukun paniro pendon burom yame dau khun jome u Jesu Christ da u lembadu ba thau kan long ame ublai upa badon bo Hagajing along ka way jong umen sim baku Baro ka burom bergajing yaro Junom la junom Amen
Kumbala hukum ingi daunong penim. Pat kumbala hikaing nektin belai nginut banon. Ukpa jongi ubahabneng. Kan long ka bakui ka keteng jong mi. Kan wan ka hima jong mi. Kan long ka mon jong mi. Aka kendau kumbahabneng. Tu ayangi nenta kajin bam jongi. Kabala kasngi. Mato mabyangi akireng kang jongi. Kumbangi rungi mam. Yaki bales new yangi. Badwat yalam yangi. Shaka jing penshoy. Enreito pelayangi. Nagabasniu. O pelayangi ngegerpat ko try negijing snew baro. Haga jing spun jameto ay jing sug jing sanya gisngi jungi. Nang bar jing rabar jing isnei jo mengen laj barabon na kapop. Bangin yo jing adana ki jing jenjar baro. Kat bangin ang ap kmilang tiya ki jing kermen bakun. Banjing wan par jong nong penim jong iu Jesu Christ. Namar ka jong mi kalong kahima. Ka jong mi kaborbat kaburong. Junom la junom. Utrai Jesu Christ me belong ki apostol jo me ka jing suk nga I happy ka jing suk jo nga ai happy. Wat pe jo ki pom jungi re jungai jong ka balang jo me. Ra jing sabun jo me to ai ka ka jing suk etli ka we kat kum ka mon jo me. Ma me uba iman wasan shar junom la junom. Amen. Ka jing suk jong utrai kan don barabor rengkat bat pi. Rengkat adpiru. Etruai ka da ka jing suk iwe ha iwe pa. Kukun lang brod jong ublay. Meu makin no ekipop jong kapertay. Dus ngaw san yangi. Kukun lang brod jong ublay. Meu makin no ekipop jong kapertay. Dus ngaw san yangi. Kukun lang brod jong ublay. Meu makin no ekipop jong kapertay. Tu ai Jesu Jesu yangi. Hakmi ukon lang brod jong ublay. Hakmi ubalakit no yagi pop jong kapertay. Suk itu yagi balakot sa kajing kawai jong ukon lang brod. Kukan rat namun lang basyong hok pinwan rung hapo kayeng jonga. Henry syong tadakaktin pagkamasim jonga kasakyahi. Encim ya kesla kabalai pupra. Kesla kabalai pupra.
Duai ke jing duai ke kommunion mensim. O Jesu jonga ngengit kem bamidon teli haka sakramen bakutam keduan nga I keme nalor ki e baro bat nga thang bamidwan mapo ko mensim jonga namar bamita kumni ngamlaban preng yami haka sakramen bakui duwan hapo kedunut jonga haka jinglong mensim nga piam yami haraka donut bat nga penyaso yarade banmi watsha pangan klachu nami Tungin ya duai. O belai me uba lengba kadak jong kabalang hang ne haper thai. Melamon ban pen pau lupa hangi ya ka Jerusalem beneng. Tuai ngi gerpan bada ka jing yo benta jongi ha ka ne ka sakramen. Men pen long yangi ka tempel jong ka jingai e jomi. Bad me penrung yangi syaka jaka songne jong ka buram jomi dau Kris utrai jongi Amen trai undon ringkat bat pi ru dai badon boron kerukhu ya pi ukpa parukun baromen sim bakoi Amen bolesuk haga jing e jong Kris Yesu ya uble In shem ya kasla ka bakhandai pusau. Dai pusau ka jing duai hau Joseph bakui. O Joseph bakui haki jing shitom jongi nya phet shame bani garpat yame banya dayangi da kata ka jing I kapala senrop yame bat ka thesiti batalem ka kmi jong uble bat ka jing I pa da kapa milakdo pia ikunung Jesu ni garpat yame bamen pek isin ya ka jing yo pateng kabau Jesu layo dalakas nam bakodor bad ban yara bengi ha kijing don kam chungi da kijing yara bakodor chungme punong da jong kaying bakhut tu dayu pajpa balajit chung Jesu Kris ukpa basbun tu sumaringi nakaklam jong kajing bakala bad jong kajing jot punong da badon bor nakakhet beneng jongme Duisne ni hakane kacing ele berkibor kacing dum berkumba mela palagi kunlung Jesu na kacing majong kacing yap menta tu daru ya kabalang bakut uble na kacing iriam jong unung shun ber na kacing cencar baro tu kudub yi iwe nengi ha kacing sumar jong me kumta da kacing kershan jong kanuksa ber kacing yarap jong me Ngin laban im hok bat ban yap hok bat ban yo ya kajing suk bom jukut happening amen Angel utrai lawan lam ka kubor haka Maria bat kalapun no mensim akun kublei ku Maria pada abra kisi utrai don bat pha la kar kuya pha na plengi kente bat la kar kuya so ka po jong pha Jesu ku Maria ku kmi jong blei tu tuai na bata jing grong pom Menta berhak por kecinya cini amen. Hakmi ngalong kasakri utrai. Panlong hanga kedkum kedin jongme. Dei ku Maria. Kepada berak kecinya ye utrai dan berhak lakar kuya pana perenggi kentai. Berlakar kuya soka kupo jong pau Jesu. Ku Maria bukui kukmi jong blei tuduai nak benda cini kerang pop. Menta berhak por kecinya cini amen. Bat kaketien kelawan longdo. Bat kalasong sahabat ni. Lei ku Maria. Kepada berak kecinya utrai dan berhak lakar kuya pana perenggi kentai. Berlakar kuya soka kupo jong pau Jesu. Ku Maria bukui kukmi jong blei tuduai nak benda cini kerang pop. Menta berhak por kecinya cini amen.
Tutuai nak benta jungi konong kablay bakuin. Bangin long kebabit ha kajing kula zo pris. Dongin dia tuai. Kutrai kerpa jami tu te kajing jumi hampo kita nuo jungi. Pamangi kibelate kajing long do res kuon jungi. Nak kubua jong anil tak kajing sya shitam berdeng pna jungi. Ingin pois kaburam kajing pada tau juk res utrai jungi. Amen. Kaburam konong hau kupa badhau kuon badhau mesim bakuin. Mbak lalong ha Amen. Kong kum jumenta barapor junam. Amen. Kodonod kuitam Jesu. isne. O Maria konera pi Kristan. Anak pentas. O Joseph bakuin. Dua anak pentas. Aga kerteng. Pa bakuin bad mesim bakuin.